July. Na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong 6, dkhot 33. To im sngi nyngkong ka hima U Blei bad ka saiñdur U Blei, bad U Blei un sa pynbiang ïa phi ïa kine kiei kiei baroh. Nga trai, ngi baroh ngi kynmaw ka jingrwai ruh ba ngi rwai. Wad nyngkong ïa ka hima Trai. Bad mynta ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kawei ka jingshisha kaba khraw, kaba nga trai kane ka lockdown ruh ka hikai kham bha ïa ngi ban ïa ka Bible. Peit mynta ka sorkar ki ong kumno, tang ki essential service, tang kiba donkam. Te bun kiwei kiwei la khang lut. Te ki Jisu la kwah ban hikai ïa ngi ba ngi trai ngi la suki ban sngewthuh mynta ka mariang kane ka klam la hikai ïa ngi, ngi don bok. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen ne ban sngewsih namar ka jinghikai ba jong u Jisu mynta ngi lah ban sngewthuh kham sha. Namar ka jingjia kiba jia mynta hapdeng jong ngi. Te sngap u ong kumno, u im sngi nyngkong ka hima U Blei bad ka saiñdur, bad U Blei un sa pynbiang ïa phi ïa kine kiei kiei baroh. Nga la kwah ban ïalam ïa phi sha ki kitab jong ki Syiem, kitab ba nyngkong, ka lynnong 3, dkhot 10 ter ter. Ngan ym pule lut, ka dei ka homework ïa phi. Te shaphang u Solomon. U Blei u la ong ïa u Solomon, phi pan ïa bad U Blei, u Solomon u la pan na bynta ka jingstad bad ka, peit U Blei u la jubab ïa u kumno. U Trai u la sngewbha ïa kane ka jingkyrpad u Solomon. Kumta U Blei u la ong, namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïa lade ban im slem, ne ban ïoh spah, ne ban ïoh ka jingim ki nongshun jong phi, hynrei phi la pan ban ïoh ka jingshemphang, khnang ban dup ithuh ïa kiei kiei kaba dei. Ngan ai ïa phi mynta katkum ka ktien jong phi, bad ngan ai lut dei tang kane bad baroh khoit. Wad nyngkong ïa ka hima U Blei, kiwei baroh kin sa ai ïa phi. Mo? Peit lada phi leit sha kine ki dukan sha bad phi pan ja, bad phi ong ruh ai tungtap. Ka dor ja katno? 40. Tungtap free. Te ym don ba ong ai nga shi pliang tungtap. Namar ka ngin sa hap leit sha hospital mo. Hynrei te ma ngi ha ka jingim jong ngi man ka sngi phi tip ngi leh aïu kumne hi. Ngi wad baroh kiei kiei, hynrei kiba kongsan tam ngim wad. Te ko hynmen ko para baieit, kane ka long kawei ka por ba kyrpang U Blei u ai ïa ngi ban sngewthuh ka jingshisha jong kane ka ktien jong U Blei. Wad nyngkong ïa ka hima jong U Blei bad kiei kiei baroh yn sa ai ïa phi free. Lada ngi wad nyngkong ïa U Blei, sdang ban pule ïa ka ktien jong u, puson ïa ka ktien jong u, duwai lang ha ka ïing ka sem jong ngi, wad ïa ka jingïeit bad ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi, kiwei kiwei baroh ba ngi donkam ngin sa ai. Te mynta mano ba khuslai ban mareh ban thied juti, ban thied patlun, ban leh style? Ym don. Balei? Namar ngi sngewthuh kine baroh kim dei kiwei kiba donkam palat. Te kum ka ïing ka sem nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi mo, pule kane ka jingduwai jong u Solomon na kitab jong ki Syiem, nga la ong ïa phi, bad kane ka jinghikai jong u Jisu, Mathaios 6:33. Bad phin sa sngewthuh ba U Blei da ka jingïeit kaba khraw u dang sumar sukher ïa ngi, bad un ym ïehnoh ïa ngi, un ym klet ïa ngi, tangba ngin wad nyngkong ka hok, ka hima jong u, bad ka jinghikai jong u, bad ngin im sngi ïa ka jinghikai jong u. Blei ba dap da ka jingaiei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kyrteng Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid.